La lor eh. Da phone fire brigade ba katni te la lor ki la jngai ba. Poi lor ki te. Kawei ka dukan ka la kem ding puk ha ka shnong Nongsangu ha Ri Bhoi ha ka por 4 baje janmiet jong ka 15 tarik u Ïaïong 2023. Katkum ka jingïathuh jong ki briew ba la sakhi ïa kane ka jingjia ki la ong ba dei na ka daw ba ka trai jong ka dukan ka la khum theh da ka petrol ha ka stove ha jaka ban theh da ka diesel kaba la pynlong ïa ka stove ban kem ding. Uwei na ki nongwan dukan u la ïathuh ba u la ïohi ïa ka tdem na sha shiliang kamra bad nangta ïa ka ding ba la klang. U la mih ban leit pyrta jingïarap hynrei shuwa ban lah pynlip ka ding ka la bam shngiam ïa kane ka dukan. La pyntip ïa kane sha ki pulit pynlip ding bad ym shym don kano kano ka jingjia ba sngewsih na kane ka jingpluh ïing. La lor eh, teng wei ba chan ba. La lor eh. Da phone fire brigade ba katni te la lor ki la jngai ba. Poi lor ki te. La ngat shu ma kai hi. Ha ka ding de phi. Nangne mar shen sdang kumno la bar mo la ar se. Her snon ka phus se. He? Ka petrol lem thep ki ha ka gas. Ha ka stok. Ai um hang teng wei bro, ai um hang te. Lai bachit te, ai um hang ni. Ai hang tu dukan bro, bachit.